Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Shushu nalo katang ngidang yu iba hakini ki kendiat singi ki balalet no. Kalawan ke jing Kiew dor jung ki mar ki mata. Kalawan ke jing Kiew dor hakini ki jing bam ki ba bonjat ki bangi di ban bam mana ka singi. Handrai ya kani ke bentaro omdan babu jingkeli. Ya kani ke bentaro omdan bayu i. Kini ki mar ki mata ki ladang su Kiew dor naka singi syaka singi naka por syaka por ladang Kiew dor. Di bapli kini ki Paidbah ki bomdon ya ke kamai. Ki bomyo ya ke kamai ke ji da egin thiet. Shano ki nyok pisa. Ladang menin ka singi ke dor jong upan kan dei sporting ka. Lasai ka singi ke dor jong upan kan poino kaksan ne sporting ka. Hato pila ban pedang. Ka jing Kiew dor step jong ka mar ka mata hajaka ba ong ba hakum kani ka por ki mar ki mata ki di ban hiar dor ladang ki di ban ne kum jo ka dor ndai penban hakum kani ka por ki Kiew dor ka egi jimut nang no kani ka wan jia ngisa ka umdum ngisa ka lingo da shisha du kata kata bat kani bor khoi ka jingle jong ka sarkar ko mo ong no kani belong ka ba perkhat kani belong ka ba ijngai bang di ban so thu sha ba kum kiri Paidbah khamtam lelei haba kilai i nalor baki i ke jing Kiew dor ju ki mar ki mata nalor baki la sha penbor ka sarkar jela bari ban ai ki injektika nalor shu kilai i ke jing yap jong kini ki bayo pang positif jong kani ka COVID-19 man la ka sngi ka yai but mental lelei ngilas dang ban i shu ban ki private hospital ro kilas dang ban shim ya kani ka medical service lani kata ka medical fees kemong no ke bai sumar kemong no na ka benta kito ki brio ki bon sumar ha ka bedi bakani ka klam COVID-19 ka sarkar jela kam shimlawan ra kano ka jingiram ka sarkar jela kala syukut tang hapdeng ki jingkular nadu usdam arjar kha khandai wa arjar arpho ter hadu kakmenta ngila shu bon tang ka jingkular Klem kano ke jing yu ba ong ba sarkar jela kam pentri kam ki ba bon ki Paidbah kila lenya kila khuslai kila linga chano kin poi lada ka sarkar jela kam la ban le e na kata ka daw aso monong bang idei kita ki badang e jela ka jong ka jela na kata ka daw ngi haban bu ya kini ki jing dawa ka sarkar jela ba ka ban sngo ba ka ban sngap ba ka ban yu lam na benta itei ki long yeng ki baduk ki ba man ka sngi belum kami ke bam om dei tang ki long ying ki baduk ki bam ki barus pa ro kum jo ki bam nakaliang jongi kum ki nong chong snong ki badon ya jingkit kli hala ka jong ka jela mi khalia ngibo ya kani ka jingdawa na ka sarkar jela ba kum ki Paidbah ngidei ban yolat ban mi ban tre ban kata kum ki Paidbah nong chong snong la kalong ki basong hapo ki so hapo ka sor hapo ka ni ka jaka hapo shlong ni ki basong hapo nong kendong ro kum jo kini ban yomi ban tre ban kata ban kamai ban kaji ladai bagi di ban yomi tang arsin ne license teoro kalong ke jimen to yiki bakin tre bakin kata namar balai bakin shisong sa ayum kata lalong ke ka jingma ka bakrau om shu ka jingma na ka beta ni ka COVID-19 ka jingma kalong bayo ki yap thangan sin ke sini te kita gidei ki mat ki ba kongsan ki ba konggi nong song song jong jelangi ban pau ni ka por bat ke ke ba ni haban pensngau kalong nalor kani ka benta ka bang ibu ya jingdawa ibu shu ro ki jingdawa sa ka sarkar jela ba di ban pet ya gitu ki longyeng ki badok pet lam na ka kita ki nongrap pet lam na ka benta gitu ki nongnya local taxi ba ka ter bagi di ban yo ya kebam kedi baka sarkar jela kadi ban penbiang ya kebam kedi num ta jongki om ban shu sngap namal brei ke jingwan ban Jinglynshop jong kadi ka klam COVID-19 kalong ke ke ba sosi ngomong du kata bang inem la shu ban ya perkhat da kumno pat ngin le bat kumno ro ka sarkar ka perkhat na ka bda kini ke banyak taksi ke banyak kali kamai bat kumno ro ka sarkar ka perkhat na ka bda kini nongsong dukan ki ba dimadan ki mongno ki ba kamai men sngi ba ba men mit ter bat khamta me abang iphai kumju lam me bar khoi nak ta ki nongrap ki barap ya kini ki jur mantangi iba kini ki jur keleng sodong ki saprang da ka jing pot sudah
Umdum bathet. Lada napok kasnong jongki ki khet yakini ki juar bandi. Te kumta chano par kinit di ni juar. Nama balai lakhang te. Tang hapok snong ki mla bandi. Te manu bathet pat itu ki juar. Kata ka dek ai ke ba Nagaland jongi kom ki nong song snong. Ki badai kita ki concern citizens jong ka jela Meghalaya ngibo ya ka jingkeli sya ka sorka jela bahkan juba bahkan pensengau. Wala dang ngim simlala ban ya kendo ya kita ki minister in charge lane kumjo yo chief minister lane ye deputy chief minister ni klam yo ban ya kendo nrai ni haban penmi ya kani ka juba ya kani ka jingdawa ka jongi kum ki trairi ki trai muluk ban keli na ka sorka jela ayu kalale nagabanta kini ki longyeng ki badok ki bamat ya ki jing saja hagum kani ka por ka bamanta habangi phai chikte ki longyeng ki badok kemyo ban thit ai nama bale ki dukan dong ki dukan snong ki khang handrai habangi phai pat stage po paltan bazar ngi phai stage po yomolong ngi phai stage po yodo ter ngi i bagni dukan dilang ki pli kini ki dukan dilang ki pli te haba ki pli kini ki dukan dilang ngani ki wholesale la kumbong no te kini ki dukan dong ki wan thet ki dukan snong ki wan thet an haba ki te ki wan thet ki dukan dong ki dukan snong te shano pat kindi haba khang Umdum manut banmi na yeng do banit thet jing thet te na kata kadau ngasoman ong ba kani kedi ke ba kata jur ya kini ki pat ba nong song snong yang ibaro ki pat ba nong song snong ki ba em ha kani ke jela Meghalaya menta habangi lo i nadu snam arjal arpo ka sarkar jela kala kular Saboro ki pat ba nong song snong bahkan ai arjar si spa tingka kumjuru ya kata kasan hajar tingka na ka benta kito ki mamat jing ha ka bedei ba ka jingwan jong ni ka khlam covid khat khandai te kani ka arjar si spa tingka kani ka san hajar tingka ka kular na ka benta ki beduk kumjuru ki driver taksi ba kum ta ter imchim la yo adu menta chano kani ka pisah ka cha mano penon kame ni pisah bat manoro batu yang ni kapisa ni haban bo yang jingkeli syak sarkar jela te kita gide ki berkhot ki bangi di ban snothu shai ba kom kiri Paidbah ki ba em halak jong ke jela kom kiri Paidbah ki ba em ha ka jela jong jing sunchar lai loi ni don ka ho ban keli ban dawa na ka sarkar jela ba ka ban snap ba ka ban shashkor na ka jongi baro lang ki ba don ya ka jing angnot ka jing thmu na ka ban imbit imbyang man imbha hala ka jong jela khlem ka jing sha tenju khlem ka no ka jing sha penthut na ka baro lang kita gidi ki barhot ki ba ngapan sngau ne ka por ba ki jingkeli ki ba bon ki ba na glem jongi ki Paidbah ni hab ban pen sngau sha ka sarkar jela namar balei kumbo ongno kito ki batri kam sarkar ki dangbyang ka bammit ka bam step ka jongki ki byang ki yo handrai kini ki ba kamai man sngi bam man mit pat chno kin yo ba nangno kin yo banti ya ka to kamai ki jongki nama balai kisa ha ka lingo kisa ka umdum ki bandro ka jingdok iki na ka benta ka jinge ka bakrau ka bawan syam ha ki malla ki longyeng ki ba bon ha ka ni ka por ba kini ki sngi ki ba menta ya ka ba ka ni ka khlam covid ka kendai ling ba ka ni ka lockdown ka ba ka sarkar jela ka penbena kawan kata Nagaland jungi kum kiri Paidbah kumbang ila i ya kata ka jing penting ka jing pensmit ya kirit kirya lingba kita ki nongelam jong sarkar hendrai don ru ki ba shalendet ki penyat ki barjela ngi namar balai ki penyat ki barjela namar balai ba ka sarkar jela ru la sanchar ki barjela ngi i ba ki dong balok MLA ki balong ki minister ngi dang i ba ki dang de ki trai jela kaba na shalendet ngi i pat ba ki penyat ki barjela kum taro ki penrung ki barjela hapo ki office sarkar baper ki jakatri kam baper kum juru wat ki nong bela ngi i ba ki bun ki barjela ki bawan menta syak ni ka jela ka jongi menta tekum ka jai benrio suki pasuki yin sa syak kulundut ki berkhot namar balai namar ba teng kum machi krenno ba kata ka jing bomnya teli jongi kum ka jai benrio ka jing bomnya teli jongi kum ka jai benrio ka pelong ye kite ki barjela ba kintang pek jangai kidang pek shin ba bin pa bin kindang i ba plan kani ka jai benrio nyu trap ka jongi ka bomnya teli suki pasuki kindang yo ban kulun
ngadu ka shongkha ka shongman, hadu ka kamai ka kaji, hadu ki jaka ki puta, bat kumta ter ki nang yo ban klun, ha ka bakhadu bangihi kum ki trai muluk, ngin saklalong penban ki syakri, jong kite ki barjala ki bansawan, ha ni ke jela ka jongi. Ka e ke ban jai ti ki longdin ki jongi. Ka e ke ban jai ngabat ye pi. Lada ngingim keren no menta, lano pak ngin keren, nama beli ngi ba kadon ke jingma ka ap ya ke jela jongi hi boro kwe. Nolong kata shu ka jingbom ye teli jongi kum ka jai bentu new trap ngi ba shibun ki sen balang kilami. Omdei bang keren ben, omdei bang keren kentho, yano ro ne ka por. Ngaro ngala bandai utau social activist, ngadei to nong 3 months ngau ba. Ngale se ngadei kumong no ngadei utau nong 3 seng balang kumong no. Nakapor cakapor. Ndai ngas ngosi ngas ngau dia pat balai tingi haban mi shibun teli seng balang. Ijat benri batang shitro ki seng balang pat ki balabun. Namar balai ngim don ni jingit teli prem param ni. Teng la damanga ngalong unong elam jong kano seng balang. Kiwi pat ki seng balang kin pet chun nga. Kin pet khmat nga. Teng habanga ko munong elam ngakot batong ini mi Paidbah. Nakapata kani ka daw ba jong kari ba ka jat benrio. Kiwi pa kin ben kin kho kin oh ba utei umlang. Ba utei umla ban peniat ban yang. Ha ka jing sisa ngide ban ai jing mut lang. Ngide ban senran lang. Ngide ban ai ka kti kamon ka kti kedang jongi ladang ngide nak no seng balang ro compare. Ha ba khadu hi ngidang dei kita ki trai buluk nala ka jong kari ba ka jat benrio. Lada mangi mentang im teli. Lada mangi mentang im don shu kata ka mensim ka banya trelang. Kalau don ke jingma ka bakrau ya barolang ki bedon hakani ka jat bindu jongi ka bamta. Tangkawai nga ko panong bakum ki seng balang. Ki bedon ka jela jongi bato nginya senrop lang, nginya trelang, ka kti ka bon ka kti ka diang nginya ailam. Ban ailam ka jingmut lada le se ka bang keren manga mentahang ni. Kum utang nong song snong, ngarang dei tang utang nong song snong bempatip isibun ki ai berkhot. Ngarang don hapren ka jinduna. Handre ngakwa ba ya phi, kum kita ki nong 3 months ngau ba, kum ki para nong 3 months ngau ba. Ki don ka jela. Ba to ya ai mensim lang, to ya ai bor lang. Kat la ibor bangidon, bangin ya penilam. Kano ka lenti ka babyang, ba kano ka lenti ka bombyang, ka bangin trei, ka bangin yai, na ka bandaban senran lam halor ka riba ka jai bendir ka bangidan menta. Lada ka sorkar jela ka persang ban dili lam si company ki banabar kata kambot kam deshu ka sorkar jela kladei kate ka badon hapo sekretariat. Kate ka sorkar ka basong hapo sekretariat. Ka bala thau da ki politician. Kam deshu ka sorkar jela kladei ka corporate office jong ki company na bar jela. Lada kladei ka corporate office kadei kata ka company kaban seng ye ka kam ka jam na ka menta bon ki ake berkhoi kam don shu ka development kam don shu ka ake berkhoi menta la shu pet bitik kum no bangin yok klun ya kani ka jela la jong bangin yok klun ya kani ka jela me halia halo ki spa halo ki pau ki babon ki ba upai ba jin shau di ban yo ne klam yo upai ba yo penban da ka te ka corporate office tinga soban ong ini ka por bamenta namar ki bala bon ki bayalam ya ka sarkar jela Kidei kita ki trai muluk handai haju ka poro kidei kita ki corporate politician. Ki persang ban le corporate business na ka sarkar jela ka jongi. Ki persang ban peni bon ki ki bangimla ban jer ka teng ne ka por sibon. Handai ngi asngo pun ban bagadi kita corporate politics, corporate business, corporate company, corporate office. Kini kidei kita ki baseng ya ki company ki ba pair menta ba kini kidei kita ki nongelam ya ka sarkar jela bat kini ro kidei kita ki ban salong ki nonglilam ya ka sarkar jela ka jongi ka bamenta ngirum dai ban mong ngirum dai ban ting ngirum dai ban ngawra mi ke ka ba ngi pen pau kum ki nong song hani ka por ka bamenta ngiri ban sngau thu shai la dan ni ko ban long ki nongelam tongin long ki nongelam na ka benta ban wanra ya ka development halak jong ka jela hi bro kuwei kam tam ngidi ban phai na buta kite ki long yeng ki bedok ki badan kam shisho nga zaman ong habang nga phai si babun ki jaka anda habang i phai si kini ki politician ki jongi te don teng ki ba ong ba ki le politics play politics and rekomno shu nginong play politics habaka de ka corporate office
Kumno syungin ang play politics sabang mateng-teng kumono ya kani ka klam COVID-19 menta kilawan ra ban pelong kata ke corporate. Ban pelong corporate office, lani corporate business. Na kapata kilong ying kibadok nomor balai. Habang ipai kumono ya kajing syak dilam, kajing persang ban dilam ya kani ka MECL. Lani kata ka boarding electric, ka company boarding electric. Ka basam borlat yang ni hapo jela ka jengi ni iba dakini hi gibayalam ka sarkar dakini hi ki bandi penban sya kita ki company ki banabar mendin ka sngi ngadang i ba kita ki hendrew nyongot ki MLA ki beri na po Jante Hills ki persya ya ka sarkar jela ka bandi no ya ka di ka MECL sya kita ki company ki banabar hendrei kum ki nong song jong jelang ka ban ong ne ka por balada pi persya balai pim persya bai Ahmad jong UCM balai pim yakran bai Ahmad jong UCM atau chief minister mata yosngo ye pin yakran tang manju penmi ya poki media pin chiyahun tang mo Paidbah ulai i handai pi along minister ngai i pidai ki minister ngai i balai kum ki minister hapo ka board committee pimedon balai kum ki minister hapo kata ka review meeting pimedon ban kran ikta ki ege brokhot atau kum ki minister pin cukut tang ban media kum ki minister pin cukut no tang kata ban cupun pau Paidbah bang persya lada pidai ki minister pidan ka board ba pin kran hapo ka review meeting hapo assembly hapo ka session committee pair bin haban kran but chief minister deputy chief minister ne mano ki ki hai ki bilang po jela jungi ki bin yo sngau ya ke ai ke ba pipi persya nambar ngi kum ki Paidbah gila persya lupa nginam aila nginam kwa hero ye pipi pin cukut no tang to jingi kran kum kita ki MLA ki bilang po Jante Hills yang banile ban persya na kata ka hok bagi sisa jong Paidbah kani ka criminal case matangi i bagi don kini ki khlong khna ki basa bat bor ki basa rep kleng sodong dang hagini ki khndiat singi dang i ba kumbalong hapo nongpo stage 4 Riboy district ni i ba du saupun retli ki rape case la don handrai nakaliang jong ka sarkar jela ka shong thia thai kamle ye nakaliang jong ka police department ka shong kamle ye kini kita ki basa bat bor kita ki basa penyap kita ki bonjat ki ai berkhoi mana pun pe ki syai kita ka sarkar jela ka don menta syai kita ki ba pli ki ba mat gini ki jing kin poi lada omdon ba pe omdon ba jungok nam ta jurki ti kata ru shushu kambo ongno ladang i phai na lo kani ka criminal case ka ba bon ka ba ka sarkar jela kampe ngi iro ba shushu kidan kini ki scheme ki ba naslam ba ngila debi i ba nakamta kini ki riu kin thei nakamta kini ki khon kin thei ki ba nagalyam jo ka post office ka deban pelai handai kani ru ka jar dum ta shano ka ja Sano kani ka ja kani ka scheme ka bdei namta kini giriu kan thei ka bdei ban pelat na post office. Kani ro du kam tai klami i. Ni klami Jinglynshop. Ni sa ko Umdum. Tengi kwa ya ka sarkar jela bakan Banshai. Om shu tamba ka Banshai ya kani ka criminal case ka babon kila lenyar. Om shu tamba ka Banshai na ka banta kani ka jingyo pisa na shabar ka jinglum pisa ka jing mang tingka namta ban pelut ni COVID-19. Ndai ban Banshai ngi don kam ya baro ke ba hakani ka por ngi don lang hakani por ngabu i jingkli sa sarkar jela bang ni dawa bagi ban Banshai ya shibon ke bro khoi mata long ying ki baduk ki badon ni kini ki BPL card ki bani ban yo yu khau NFSA ki bani ban yo yu khau PMGKY handai don teng ki long ying ki bom yo don teng ki long ying ki yo tang shikilo don teng ki long ying ki bani ban yo yu PMGKY ki chapa on ra pisa ki pha on ra baikali bat kum ta ter ya kum kani ka bentaro ngi don kam ban yo ya ke jubab na ka sarkar jela balai nalor ba ka central government kala sanction kala mangkerpang na kamta kitu gilong ying baduk kibini benyo yung ni ukhaw rasyon NFSA dan PMGKY handre ki ba bon kilong ying long sem nalor kilong ying long sem ki ba klem yo yu ukhaw ki donru kilong ying kilong sem ki ba klem yo ya ka BPL ka duka menta kidon kisnong ki ba let's say lahaban ong ba tang namar ba kido kilong ying ki bang padon ki BPL ka kila susam lang no khendiat handai ka ei ka pelong ka sarkar jela ba khabar chusna lada ki deban yo ya kini ki BPL ka hadu kan menta ki sa ko Umdum ki klem yo ya ki BPL ka te kito ki long ying ki brodon ki BPL ka ro
hadukat menta don ting ki bayo yong niu khau ration don ting ki bom yo khau ration but don ro kito ki bahaban siu pisa kala na kata transportation fees bakaban siu tu fair price job ro ban yo niu khau yo bong no kata ka dei ke berkhot ke ba kum ki Paidbah khamtam sipo ki thanang kendong ngi i ba shibun kini ki ja handrei ka sarkar jela ka haban tukla halo kini ki berkhot tekum jo ladang i phai halo ka ni ka manrega MGNREGS kani ka scheme shi spa sngi ka bong no ka ba bon teng kito ki ba don ki job card ki myo berlang don teng kito ki bom yo ki job card ki yo berlang teng habang i phai kum kani ka por ka bamta kito ki scheme ki balamang lemba kani ka manrega shalo ki ja ni kami issue to shi por gila i ba ka tasngi la mangi kani ka footpath ban pentre ndai menta ka ja no shai ka ja shai gina ka scheme shi spa sngi ka ja no menta lada piong ho bangin ng pala ban pentre kam hakum kani ka por barang don kani ka lockdown ho ni pedang ni kata handrei tangkawe baka sorka ka di bentuk lar ba kinum dei ban ja no shaka platin ka jongno ndai di ban mi na kamta Paidbah upatrei halor kani ka manrega baki di ban yo ke job card baki to ki bom yo ke job card ki di ban yo ke job card kumbak sorkar kala penkret kumbak sorkar kala mangi shibun ki barkhot om dei tang nam ta job card om dei tang nam ta ki bayo khawrashan kumjuro nagalyang jongi kum ki nong song song joko jala ni dawa baka sorkar ka di ban phai khmat ro chakiti ki orphanage lani kita ki jagari konsuat kabang yo kini ki jakari konsuat dum ta ki lenya bapli ki dam ki khulung ki balayap kemi ki balayap kapa ki dam ki khulung ki bawan na kalong yin ka beduk ki bamdon kemi dok pa shu teng haban sumar lembaga ni ka orphanage lembaga ni ka jakari konsuat ti shae menta kini ka sarkar jela ka phai khmat mo yi kini ki orphanage ka phai khmat lem mo nam ta kini ki jakari konsuat ka yu ise lada ka yu i ngi kum kiri Paidbah ngi dawa bato Banshai lam ya kata nalo kata shu hagani ka por kum kinong song jala ngibu e jingkli katning yu i bana ka sngi na ka por dang penjalan ya kata ka lockdown jong ni ka COVID-19 te ngi klami i pat ban kindon kita ki export advisor jong ka sarkar jela handai ngi i kumbang yo sngau ini ngi sngau bagi dan tagi temen sudah ki ba advice kidon tang kita ki temen sudah ki bala shong thai ki temen ki ba dia ban shong thai no ki haplong ban ki export advisor jong ka sarkar jela hato maki kila Syai ki export advisor ki ban advice government la sushi me karai tang do health minister la sushi me karai tang do deputy chief minister la sushi me karai tang do chief minister ba kumta ter Shano kita ki export advisor ki ja hato kini ki rai berkhot ki bami menta ki mi se tang nak shuntur jo deputy commissioner ki mi se tang nak shuntur jo kito ki minister jo sarkar jela ki berkhot ki rai ki ban mi katkum kata ka jingyarai ka ba de ban donro ya kita ki export advisor jong ka sarkar jela Meghalaya ka badon menta hato lamo ban pensisa ba uni vaksin udi ban pengklanya ke immune system ngangam nge dalili ruem kum kinong song jong sarkar jela ki ba don hang ni ngim nge ba uni vaksin udi pengklanya ke immune system khamtam na kamta gitu ki bang trot ke immune system bari ban aino uni vaksin te ko sarkar jela hani ka por ngasabong ba kumbang ada ban i po nigrims ngale ban i giwe ki private hospital kila sedang bandi ya uni vaksin kidi hano kidi haki nongpang ban nang no giyo uni vaksin lada ka sarkar kam di haki nang scam ba ka sarkar menta ka sarkar jela ta kelas sedang bandi ya uni vaksin COVID-19 vaksin saki private hospital kalau ban long ka dor hak 1000 rekatan sepak tingka Hendrai gini ki private hospital dilek kumno ki pentam dor shu san spa ni sejar tika nak to ka dor ka ba sarkar jela la debdi te kita gi dei ke berkhot ki bakum ki nong song jo jela ni pa ne jing percaya ni ka por lada ki Paidbah ki ba don ye ka bormet ka batla tang shu ai ya uni vaksin ong bala yo positive te ni haban bu jingkli ba hato kini ki Paidbah kim don kammo ban consult ik doktor shaman ai vaksin Nera kita ki doktor idon ki jingete tilang ba sarkar jela tingim tip syo kata
ngin sampai ada bani iro shushu hakini isni baka sarkar jilla kelas dang ban odd tax kelas dang ban tax yaki government servant yaki to ki pensioners nekumju yaki to ki family pensioners itu ki family pension ki pensioners ki government servant menta kidang tre kidang dukhi hakum kani kapor hoi ki don ki government servant ki basushong hendrai ki don ki government servant ki bahaban tre dukhi hendrai ka sarkar ka haban odd ya ka tax nam ta ka salary joki bat ka sanction ya ka baka sarkar ka lamang tingka na ka bata ka te ka salary bakan odd shano kan pelut ya to ka pisa bat sha kan bread ya to ka pisa na ka banta ban odd tax ki te ki nong tre kam sarkar ngi pa ni ka jing Banshai he ka por bat kumta ka sarkar ka di ban sngap Umdum issue ban sngap ya kito ki barius pa sngap ya gini ki batngan bat Banshai lem ka skor ka jongpi bat pentre kam lem ya ki berkhot nama kum ba ongno bangila debu iro ba ka sarkar jela ha gini ki sngi ha ka por ba kadang ki try jela ki jongi ki sedang ban ong ba kadon kata ka kenhun kenyo nai long mrau ne ka ngim da kan mau ba manga ko munong song song jaga jela ubri to social activist ngasa call explanation ha police department ngasa khot ban yo ka jubab na police department ngamti be mano basna mano pelong ikti ka kenhun mano babu ikta ki berkhoi ban pelong kita kira lingim tip hendai kumuri pat ba na kersan kumuri pat ba ngakersan nama belai kinong sna kinong thau ki ba penmi ek te kan hon ki de ki breu ki ba de ki concerned citizen ki don ki de ki breu ki badon ka jing angnot ka jing thrang ka jing sliang haba ki pe ye ki breu baduk ba play ki numla ban sha ki khma kumta ngi dawa na ka sarkar jilla ba khaddo ngan ong be sarkar jilla ba klet ikni ki berkhoi nalo bangal de utau concerned citizen u badon jing dawa nga ong ki sarkar jilla ba to penjensur no ya ka ni ka lockdown ba kham no si sindon ni ka lockdown Peli kalak kelenti nam ta ki long yeng ki bedok ki nong belas ngi ki nong nya taksi ba kum ta ter ba ai ba maki kin yo e ka bam ka di malagas ngi ai maki kin imlam kom ba imlang baro hala ka jong ka jelahi baro khwei kata ka dei ka baro khoi ba wannam pelong ya ka assembly house lane ka secretariat kum ka corporate office wannam dido no ya ka MECL chi company ba pair wannam ailat ba ka ni ka khlam khat kendai kan pelong brau ya ka jaj bende ka jongi ba ngim kwa ba ngi ki trai ri ngin do no ka kamai ka ji ngin do no ke baro khoi ba ngam kwa ba ki bar jela kin wan sanshar yang ni ka jela jongi ha ka sarkar baro khoi namar kumbangi yo im na ka sngi na ka por ngi kum ki trai jela ngin ha ban dawa na ka sarkar jela ba di ban sngot hu lem ya ka jing e jong Paidbah badan ni ka jela baro khoi